shisien pat ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel ka jong ngi bad ha kane ka video ngin peit ïa kane ka post kaba dang shu lait thymmai hapoh Shillong, Meghalaya. Shuwa ba ngin sdang ïa kane ka video, sngewbha subscribe ïa kane ka channel bad turn on ïa une u notification bell khnang ba phin ym duh ïa ki videos kiba ngi upload. Phi lah ruh ban follow ïa ngi hapoh ka Instagram, kane ka dei ka Instagram account ka jong ngi. Ïa kane ka post la pyllait da ka Martin Luther Christian University, Meghalaya, mynta u bnai 2022. Ka kyrteng jong kane ka post ka dei Assistant Professor in the Department of Education. Ka last date lane ka tarik ba khatduh ba phi lah ban submit ïa ki applications ka dei ha u 26 tarik bnai February 2022. Ïa kane ka post Assistant Professor in the Department of Education kaba lait kawei, ka educational qualification ka long kumne. Phi lah dei ban pyndep ïa ka masters lane ka MA ha ka education. Phi lah dei ruh ban pass ïa ka NET exam. Kin kham ai preference bha ïa kiba la dep ïa ka PhD. Ki candidates kiba long eligible bad kiba kwah ban apply kane ka post, phi lah ban download ïa ka application form na ka description jong kane ka video bad phi hap ban submit lyngba ka email sha kane ka email address hr@mlcuniv.in, lane phi lah ban phah ïa kane ka application sha ka HR office MLCU shuwa lane ha ka 26 tarik bnai February 2022. Ka official notification lane ka notice kaba la pyllait hi da kane ka Martin Luther Christian University nga la ai hapoh description jong kane ka video, te sngewbha download bad pule shuwa ïa ka shuwa ba phin apply kane ka post khnang ba phin tip shuh shuh shaphang kiwei kiwei ki details.